Kani kediga Batisi TV, mat pidang pek yaki kubur baman kasni, belawan rasha pida ka Orange Nissan Loom Sopo near Fire Brigade Shillong, ringkat bat ka eco-friendly enterprise, ki plakot nagamenta ki jingdon kam hakasong, bat kara karong. Arisha ngatrai I Health Minister Badon Buromila clarify kandian. Pi hakabayadei angi yadon ka to meeting. Ka meeting ka bakot do honorable speaker jungi kadiga sin ka balai ka bingidon meeting. Ringkat batki opposition KMLA namangi kwa ban update ka ka bangile lane ka ke jingmut baki kin ai kenang ba mangiru na kaleng sarkar ngin la ban penjana ai susu ya ka system ka bangila don lepa in place te hakatu ka last meeting ka bangi syong ka bangi kendu kadon ke jing kren ka ba ong ba balai ba phim penpau ya ka kerteng jong kitu ki positive cases terengannya tu EP ka medical ethic ngatrai ide sensitif bah kini kia don dekat bon kidon ke jing ke agreement ke ba kia sign shua bakin yo ya katu ka registration ka ngatrai kalong ba ka secrecy kalong ba don kam te menta shubu ngai nuksa ibahek ide doktor ladi ibahek examine yapi don ni jajing pang bakum nom tip ha uperlok jong pin wan kali ni bahek utu yo jing pangayu pis ngau don kom mo ngata sengau dei mau bawa hek unya thu ba te uta tu don jing pang kata don jing pang kata is it fair ngangam snu thu ga kongres khamtam ULO jingi udei u doktor mukul sama udei physician himself ngangai skemu snu thu tama menin nga iu spokesperson udei usinet nya ibat u klemnya share bod hun men la jong namar balai ngong kumta namar ba unmen jungu udai ban batailem ya kam medical ethics kaba mdei tang hapo rindia haka perthei borok away bangimla ban ong bangi wat teng wat hayeng lu don ki bapli kinong pang ki bom sung tenat ban yathu briu ki jingpang te khen chwa tang hantas don bakim sung tenat wat ban yathu ki jingpang balai yu ki don la ka jong ka jing perkhat kidon la ka jong ta privacy te why not we respect that te naka da nga sobon ong bakta ka jing keno nga try kalong ka bom don nong rim hang nuang nuru henrei nga kwa panyopi ba ka notification ka bangi na klep sarkar nila sim kalong ba positive lane ki high risk contact ka bangin ya share kalong tang bat ki borsno ka COVID-19 Management Committee ka deban tip lada kita ki case ki don hakisnong ki tau jong ki share bat ki namar balai ngi share bat ki namar bangi ting yo don ka community spread de kata ni la leban ong ya pi ban ya thu pa ba ngatrai kum mga ong pi ka defeat ya kata ka secrecy lani ka sanctity jong ki doktor lani jong ki no sumar ya kinong pang hapo rin dia pada kapertei barokowi te ka bangakwa ban ong bangay I ka tu ka jingkno nakaliang jong ka kongres ba ka sarkar kaburi lane ba ka sarkar kamle bha lane ba ka entry point kambiang te ngam tip shu sa ka shu ka bangila banang le ngi accept I health minister chayo ngoj la ban don katukan ni kijing duna hang yang tai ya kita ke bangila ban penbai Ngai bapin keno bet bapin ong ba ke sarkar MDA ka fail ngam ya pesu bani ong kom nuru tenrei haka bakhadu hingi gidei politician nga suka ban ong tang kawai tang ban pau kerteng haki pai ba baki klem yo thia bro san snem te dei ban penmi isu tengi accept hi kataru mo